Ke 6 Battalion Meghalaya Police Umran Police Training School bat ke Meghalaya Police Academy Umran ki Lehkmen Children's Day ke khat arterik ubnai naiwing arajar arpu ar ha ke bapalan ar spangut ki khynnah ki balawan banya shim benta lapan long ye ke jing Lehkmen ki khynnah de ke jing trailang ringkat bat ke Meghalaya State Legal Service Authority bat ke Faith Foundation Shillong Kamat pedeng jong ke jing Lehkmen kalong back to school safety and security. Kajing kemu ban rakhe ye kene kesni ba kerpang jong ki khynnah kalong ban penslor ye ki khynnah ban late school ban pendep ye ki jing puli la ai men semru ye ki khynnah ki bala pep school shiteng por ban peteng biang ye ki jing puli jong ki. Hagani ke jing Lehkmen ki pulit ki lapen ye ki tiar ki tar ki kali pelip ding bale hikairu halor ke jing thombor ye ki kinthei khynnah ka kot ka khia Meghalaya State Legal Services Authority bat ke Faith Foundation Shillong ki bala boru ye ki stalls man pen inam ye ki khynnah ban pen bring ya ye ki khynnah ki balawan sha umran la pen long ye ki jing ruai jing shat bat ke jing lekai ba harukom bala samru ye ki khusnam sha ki ni ki khynnah